ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Uwe Rangbah ubla tip kerteng kumubah Lostar Nongpot ubla South Coast nam kerta naga Shnong Mawsiangbah West Kasirs District ula ja arngai nadu ka South Trek Risau araja pulai parhadu benta ompat shim layo jingtep shanu ni Rangbah udan naga liang jungi nongkit kam ka Shnong Mawsiangbah kila pentep pau ni Rangbah ula ja bat shim lawan pai satya shalayeng hadian ba ula lekwa dingse shaklaw naga benta bantang Henry ka balingo hadu ka port janmit shim lawan pai Shu shalaye. Nalor kata la ongru ba halor ke jingja jong ni Rangbah. Nakaliang kibor senchar Shnong kila lej ban pentep skipulet jong ka tanat nong stoin. Bat menta kipat ba kila pelong ke jingwa Shnong la ars ngilenter. Henry shim lalap dien setiayo ni Rangbah.